Ka jingshah Thep jong uba Moris Marngar hendai posem ke karta ubade nongshong Shnong ka Mawliehbah Mawnar Nongdisong miet tarik mendau bnai kala pynlong ya ki nongsynshar Shnong ki sengbhalang bat ki paidbah jong ki khat li ki Shnong ka hpoh ka Mawliehbah area bakin pynpaw ya ka jingpyrshah bat pynrem jor halor katei ka bymman kaba ki Marngar na ka Shnong Nongdisong kilale ya katei ka kasur ka jambha kalami na ki paidbah ki bayai rali bat perta pynrem halor kene ke jingshah ka pynrem ya ki imlam ka salang katei ka than kalong kadei ban set Phatok Shi Jingim ya borok berong kati katei ka halor katei ka bymman ki nongsynshar Shnong ki sengbhalang bat ki paidbah hene ka singi ka artfly tarik urisau ki pynlong ya ka jingiat paidbah katei ka Shnong haringkat ki lamayong ban pynpaw ya ka jingpyrshah halor katei ka las dang ya ka jingiat paidbah na Mawliehbah Mawnar bala penkut hamadan nonglangsang da ka pynlong ru ya ka jingelang balingkon katei ka singi lapnya ya ka jingelang da uba hanli nongsyang solar ka Shnong Mawliehbah ka bala yo ya ka jingkren na kinong yalam jong ki sengbhalang bakan thup ya usamla anan pynlang president ka Federation of Khasi Jantia and Garo people Nongdisong Mawliehbah area unit usamla jinong sit president KSU Mawliehbah area unit usamla teborlang nong sit president HYC Mawliehbah area unit kini kinong yalam jong ki sengbhalang kila pynrem jor ya kitei ki runar ki balanut bantep im ya ubrio ubadang dang klan kila ongru bakane kacuk kadei kacuk baki paidbah nongshong Shnong kin ya be ya ka jindang jing start om ban bon kam ka babishni uwei ya uwei pat bat kladei ka por ban pendu pendam ya ka jinget be bat jing trai sneu namar balada kimla ban pendu ya ki bakum kitei ki jat jingpyrshah kan pinklumar om tang ya ki yeng ka sem ka kor ka jat ka Shnong ka thau henre ya ka imlang ka salang bat ka rihi borok wei nagliang kirang ba Shnong pat layo ban kren da uba ki wanyang Secretary Shnong Nongjindiang ba kiling do dekhat executive dorba Shnong Mawlang ba Silvester Rentong Secretary Shnong Nongdisong bat uba BS Roy Nongpu Secretary Shnong Mawliehbah Mawnar nagaliang jungi kum ka Shnong Nongjindiang ru ngisngaw ban pendam juri kana kam bat nagaliang ka jonga ngisngaw ba ya ka jingim ka jong ubreu de tang ublei ubala ban penyai lada unsim lada uni akan ka sla perthai Henry ini ki para brio himdon ka hok ban sim ya ka jingim ka jong brio te nama kata ngasngaw ba nagaliang jungi kum ka Shnong ngasngaw ban ya wer lang ya pi baro ki dong ki thang ju ka thong ga dong ka thang jungi ba ide ban persyak jur ban ide ban pendam jur ya kum ka ne ka jat kam kalong ka ka bat jur mun sim ban yo sngaw ya ba kum ka ta ka khubor maka jingyap jong ba Moris Marngar kaya pher na kiwe kukomyap jong kiwe kajing siap penyap jong ba Moris Marngar kaya pher na kukomyap penyap jong kiwe kibang siap penyap yu ba Moris Marngar om sila penyap lepa Henry kat kum kajing phla juga dong le ka kam kila Thep la pynlong ya ka met jong ba Moris Marngar tangkum ka phang ka siru bat le Thep hpoh khandau jaina panta bela kita ka muslim yang brio katei ban si Thep yang brio da snap ha ya ki comments boleh on ba kar komyap coba Moris Marngar ka pher uba Moris Marngar nadu na ying bagi te bagi tan hakalenti umayo ini pa ka jingyap ba kami ka miet sekali ka por yang abangan yap bat ulang may brio ugali ini pa wa ka thujing Thep ka bade man Thep ya na don nem ki bala yap ka ini pa ka thujing Thep latrai om judan ba Moris Marngar layo ini pa ya ka thujing Thep kat ka kur bro ka wei ngai kita lagi proper ki spangut ki khat juga kur om don weiru ubadan ka min simbriu habakum kata ka por badong kokur Hindi banle ka nagakam. Namal ka nagakam kalau ka bantay. Namal ka nagakam kalau ka kam bnai. Namal ka nagakam kalau ka kam terut. Omdon wala ban ay jingmut dia kata. Ngalingo. Hato. Kapara ng sustam baro. Katerut kalanem ban penjam ka jingpang jong brio. Kalanem katerut. Kajing penyap yang beriu kalau ada penjam ujung panjang wei baru beriu. Ngai katakanlah. Kajing siap penyap cuma Moris Marngar
ka jingshah Thep juga Moris Marngar katei ka kamru khlau ka kamru dum jong kita kini transnam ke sim ye ka hagakti katei ka jingle ru khlau jong ki kat hadu ban sim ye ka jingim jong bro da halor kata ka nongrim jong ka jingai be kondole khem sakmat kapur karate ni magajuk jong jingsta ni magajuk jong jingshah ni magajuk Kristen la tibro bala benar bala celah khalia ka celah Kristen tumban kata ka jingai Kristen jongi kadang ri teng tang syatri dasmi kadang idang penhlan ye ka jingai be ki jongi kadang idang penhlan ye ka jingai be jongi ka jingai be ki puruskam kai jo ka berthai hak Bible poli kai gunta wadum ngai je ka puruskam kai jo ka berthai namar kata kum ki nongshong Shnong jo ka dong ka than ni im ka juk jo ka jingshah ka juk jo ka jingstat la dai ban im ban ya erkat ban ka jingshah jo ka juk dei ban im rudum sa Diskoram subon kum ka dong ka dadu bersyak keno bagi dei kita bambreu lagi sosial media lap kila pembina kumta tylli Shnong ham Meghalaya kiba surkai tam kijang bama lahong ba kawe gede kasentum bat baar gede ke Nongdisong besyong kita ki nong bambreu Diskoram kum ka dong kathan ka Nongdisong gede hpoh area Mawliehbah jungi gede para marjan jungi para lusun Shnong jungi Diskoram kum na paidbah besya kena kum ta sorong nem nama kata kenal doang nang nasyakmat kikam bymman kikam ruklau kikam rudum kimdei madang mi hagan gadong bagatan jongi ko abani ngilak khot khnang ga ga rally ga pynlong mynta balamba jong ga rally kanai ga jingshah gi nongsong Shnong bangin kelaba mudna bagi im ga jingim rushai banum le asu kikam rudum kikam ruklau kikam rudum kikam ruklau kamdei ta company abru yo mentang idon hang ne ni concentrate le ni pele jingmut baik tang ya ka company abru ka company abru kadeng bakam sa kamane kidan kiwe ru kikam rudum kiwa ki khom samla le ki longpa kile ki dong bagi than jogi Shnong bapher gong ko ya di kya pathar ya la karkai klem don ka daw ka babiang pakhang na kiting ki mai ki surok kiliti ki singkin klem don ki daw ki babiang kita argu di kamru khlau kamdei kam ju juk ka balshai ki kamru khlau kacing halor ni kacing tharais ni kacing bisni kacing pihun ki kamru khlau sudah kita laman im ki kamru shai la don kana bom shai dawa ki shai dati ka tanrai dati ka nongrim ka badai dia benon ka proof